ki khubor ka bate CTV. Lawan Rajhapi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses. Experience global collaborations. Apply today. Ke East West Group of Institution Bangalore kebeladon kemasan post MA bat ke bapau baha ke kod admission na kebenta ke nursing and paramedical course yang jingte bakam benya kol ha kini ke number harum ngin penkalai ke mekliakum ke Singapore kabal ese kan nomlong ke basuk da ka kam mereka suk da ka tin ya ka pan kren ti kita ki dikendiat kita ki mat ki bangan Hisri shwa bakri India Brockway bak jela Meghalaya kin saki ke snginyo vote jong election Lok Sabha ha Shillong marhatura parliamentary seat state president jong National People's Youth Front ubakit poklang nongram hakalai trip ujumang arajar pusau ulong bak jubab ke syong hagi pait ba ulong ru ladaga National People's Party karem ni ke job ru kum ke parti kan trebet na kebenta ke bahag miat jong upait ba habai dai berkata ka jingkeli berfikeli habai dai berkakam election te hoj kum wena kinong yalam jong ka we ka political party kum presiden jong ka sing samla jong ka National People's Party kabangadon bon ong hang ni kalong ba ka election kala lep ngi layat trei hala ka jong ka jingla ngi lia pensyai hala ka jong ka nongrem ki ideologi bangidon te menta ngin haban ya apa je krisol kan sa kinsa penabnah ka South Rek te nakaliang jongangan ong kumni ba hoj ka jing pen kre ka jing ya khon hi ka dei bet ka thong ka jing job te hanrei ha ka bakut jong ka jing le hi khamtam ha ka politics ni ki election ubarai yaw nam jing job de ki pajba ki badai ki referee lani ki judge na kamta kita ki candidates ki jongi ki dei ki pajba te ngin ya apsitom hadu ka South Rek kata ka dei ka kabanga nga sikwa ban ong ha kene por jong ka parti sin bang yele hi borbor ka de besika thong kumot sa ka thong jo jing job henry ha bang yele ya ka no do jajing yele artli ki ngi di ban bu lupa ha ka jing mot berkat ka jongi wei kalong sa jing job ka baar lada ngi haban mat ya ka jing sha job ru nginom dei ban kandet lada ngi job ngi haban tracy tom ban pen bha ya ka parti bat ya ka jela ya ke constituency lese kumenta ke MP ke Shillong parliamentary constituency ya ki an ki badai ban yadah kerpang ya kari ya ke judgment buat kumta terter hari lada ngisa job ru ka kamram jungi kolong bangin pen bahabyang ya ki trei kam jungi kum ka parti na kementawan penti kena ba ngin job ha ki we pat ki election ki banwan ka election kam dei tang sisen election kalek election kawan ka election kadon ka por bangi job kadon ka por bangi rem mereka kata kanung laban ong ba ladangi rem ru ngindu mensim no ladangi job ru nginya sarong no andre kadai baik ka proses ka bangi hapi panyakon panele na ka por pi iku mongong hi ba ka rai job ka rai rem kan dai bit sautarek ladadon kita ki political party ki bala declare lupa ka jing job tingai ha kata ka jing sngo jongki ringangan si ong tanggat ne lada piong bakadon kawai ke political party ke balas dang man khot pajba lani ke penna pajba ban ong ba lesi kiladon serta kajing kerman jong job ikin le kata henry lada fikran pat ya kajing wan kersan jong ki pajba kiba kersan sa ka MPP ru kidon kiba kersan sa kurtong jong ka RDA ru kidon kiba kersan sa kaliang jong ka WPP ru kidon henry lada kiong ba kila job lupa kajing i jong asimet kata mo kajing i jong hasimet dengan iba ki don katu kan netli ki jingkren ki jongki haba ki lech kan ki election bat kita ki long ba ngayu i dala ka jong kajing i simet kum nong song snong haba ki pajba ki sedang ban songset haba ki pajba ngayu i ba ki sedang ban i kum ban teng haban ya klebe ya kita ki jing ya kren election ki jongki ngan suong la piong be direct hang ne kum ya ka WPP ka ba ngiu i ba la long kum ba piong menta ba pen pau ba kala sedang ya ka ban ong no khot paj ba le sikila kermen pa ban job it kam le kata jing kermen oki tare ngiu i kitu ki jing kular paj ba ki ba ta i ba kolong ka ba ba hadu kata bat ha ka ba ki paj ba lui ki nge pi mat ong we la da ong ba la da wan mangi ha ka bor ngin rat ning khong ye jing duk upaj ba bit ba them lan upaj ba nong song yeu nong song hat nong blas ni wa kemen
namar pan rat ng kong jing dok kabaat kamat ka bagila cepat ba ngin rat ng kong ya kabamsap kaba lese kataru ha ban suang da kakten kalong basok dan rei ka don kam ya ka proses ka jrong bahaban le ya kata nadu na ying nasem nadu isnong itau hadu kitrat sarkar ka per kabalai ka baki ong kalong ba kinom le silang khamat ya no tiban le silang khamat ban nom le e de thai kila re ban nom le silang khamat ya no ngangala don mata politik ar phosan snam ngai kam long ka basok namar ngila banyarap ya ka nungut ha kata ka jinglong MLA lan ha kata ka jinglong MDC kamlong ka basok tenda ta daw kikular ki ba ngayui ba kawai ko ba ki samla ki haban soksit kalong ba nakamenta ban ai kam ai jam ki kon samla phi kata ka penlong ya ki kon samla bakin ya soksit bakin ya wan ha kata ka parti kabalai ngayui ko ba ngayui biang mene tip ka de ni ka like ngayui ha ka social media ngayui ba ki let sa po ka sa ki ba ki ong ba lada job mangi ngin penkalai kami kliakum ke Singapura kabal ese kanom long ka basuk da ka kam mereka suk da ka tin ya ka pan keren ti kita ki dikendiat kita ki mat ki bangang syukwa bangang ong da ka jing yo sngo ba da ka jing i jonga ba ki let sayo sahat ki let surak ba kin ya lap na kam tau ba jong kari kasi jang tia kam tam menta upat ba baluiloy upat ba ubabon ba da soto tan sapang kita ki skim sapang kita ki lat jingerap dan teng ki rupa ba ki perkhat bakat bamon ke sarkar kala bej ban le kat bamon ban rak development ke sarkar kala bej ban le rei kidon la ka limit kidon la ka budget provision ban le ya ki nu kita hen rei ki dang don ki pej ba do mentaro ki badang perkhat ba kat ba kwa UMLA kat ba kwa UMDC kat ba mon ban le ke sarkar la bej rei nganong pi kam rei ka kam ko basok tina ta ka taw nganom keno ya no halor jong ne Henry nakaliang ki pajba aru don ki banget halo kita ki jing sya penbit don ru kinong penbit ru kem soto hi baki su penbit nomor baki 4 Jumat ya kemar song hasorkar don ru kapor ke ba unong penbit utip ba usu penbit re ule teng nam ta job election pi kataru ka don langka jong ka kom perkhat ka san perkhat jong bre te Henry ngan suong tangkat ne ban pankut ya kata ka sulong bet bala dau job unu loro utahi udai MP jongi ka silong parliamentary set bat utau MP bangijet lane kata ka MP ka bangijet uhapan trei na kam ta ka interest jong ka jela nam ta ka jimentoy jong ki pajba nong snong bat jong hilang berok kata ka de ka ba kwa ban ai halo kata ka jingkli jong fi